Ka Meghalaya Legislative Assembly Secretariat hakanok pais ngi jong arpu kandai tereng nailar arja arpusa lingba ka jingpen bana ni ka notification now Dr. Andrew Simons Commissioner and Secretary kala Pyntip baka ai jing itu yo Dr. Mukul sangmau MLA ka All India Trinamool Congress na songsak kumu Nongïalam ka Liang Pyrshah hakayeng darbar thawan ka jilla nadu ka arpu pra tereng nailar arja arpusa nalor kini kala wanru hakaju ka por ka jingpen bana bala itu yo MLA ka Congress ubasa sa tang marway na Milim constituency ubat Ronnie do kumu chief whip ka Liang Pyrshah kumban sukdo baka jing pet penyaso laingot ki MLA ka Congress cha ka NPP katau ba Charles Marngaru MLA ka Mahati uba Gabriel Walang MLA ka Nongston ba Dr. Celestine Lingdo MLA ka Umsning kala penlong yo ba Ronnie do ban hierno na kasuki Nongïalam ka Liang Pyrshah ban ai jing kersa no yo Dr. Mukul sangma kumbalong menta hakayeng basan pukandai ngot ki dukhan ka Liang Pyrshah ka don sipo ngot ki MLA kata san ngot na ka All India Trinamool Congress kuntop u Dr. Mukul sangma saw ngot na ka Voice of the People Party but way na ka Congress kata uba Ronnie Lingdo kadbana ka Liang sensyar ki don saw pukandai ngot ki MLA bakuntop life way ngot na ka NPP ka balam khamat ka sarkar MDA 2 haringkat ka jingan trailang bat khat ar ngot na ka UDP mar ar ngot na ka HSPDP BJP bat ki MLA khlamseng Kani ka jingpen bana kala mi halor ka jingas ngutu lang hapadeng ki MLA ka AITC bat Congress klam da wer lang ya ka VPP ka basu hunbet ban su shong ha ka Liang Pyrshah klam da kersan yano ha ka Nongïalam uba arden mela basayumat u MLA ka Nongkram Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F ha ka bam bangi bam dunaki eki bataye ka met Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka shop plus F menta kasni. Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya